por sha ka por, ka dei shatei ba ka pynbiej ïa ngi paidbah. Wat haba ngi paidbah ruh ngi tip te ba ngi pynbiej. Wat haba nga ruh ngam tieng te lada ngan ïoh ban shong shapoh assembly, nga ruh ngam tieng te ïa u Skano Syiemlieh ba la leit Delhi, me heh tang ka shyntur, me heh tang ka tyngam. Ai lad se. Hello paralok, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka channel MR Don Channel. Ki paidbah baroh ki da sngewbang ïa ka ban peit media, ïa ka ban peit YouTube haba sdang ka dorbar assembly hapoh jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Na ka liang jong u CM, na ka liang jong u CM, da kaba u ong ïa u Bah Ardent, katno sien me la leit sha Delhi, me heh tang ka tyngam, ka kam pat mem don. Kata ka dei ka jingkren jong u CM. Namar ba balei ki ïa poi haduh kata u pud, namar ba na ka liang jong uwei na ki MLA jong ka UDP u wanrah ïa ka ILP hapoh assembly. Te na ka liang jong i Bah Ardent ruh i bynrap i kren shaphang ka ILP. Namar ba mynta shi katta hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi ngim ïoh shuh ka ILP. Te u Bah Ardent u garom bad u dom. Namar ba balei, namar ba kane ka government ka jong ngi na ka por sha ka por ka dei shatei ba ka pynbiej ïa ngi paidbah. Wat haba ngi paidbah ruh ngi tip te ba ngi pynbiej. Wat haba nga ruh ngam tieng te lada ngan ïoh ban shong shapoh assembly, nga ruh ngam tieng te ïa u CM ba ngan ïakren shaphang kata ka ILP. Katno sien te ba ngi la dawa ïa kata ka ILP, hynrei phi shu sngap jar, phi kyllut, phi matlah. Dei halor kata ka nongrim ba u Bah Ardent u dom bad u bitar. Namar balei? Namar ba ka hok kaba ngi dei ban ïoh ngim ïoh te. Kumno kein ngin pynjai jai, kumno kein ngi dam tdong ha khmat jong phi sha, kumno kein ngi hap ban pynrit ha khmat jong phi sha. Te balei pat phi ong ba, hadien pat phi ong CM ong ïa u Bah Ardent ong ba katno sien me la leit Delhi. Katno sien me la leit Delhi. Katno sien me la leit Delhi ban ïakynduh ïa u Home Minister, ïa u Prime Minister. Wah, kine ïa khyllung khynnah. Hato u Bah Ardent Muli uba long CM mynta? Hato u Bah Ardent Muli uba long Deputy CM mynta? Hato u Bah Ardent Muli uba don ha ka sorkar mynta? Kata ka dei ka kamram jong phi ka sorkar ha ka jingshisha. Nga i ba na ka liang jong ka VPP na ka por sha ka por, i MP jong ngi nangne na poi Shillong Seat, i leit kren doh shapoh Parliament na bynta ka ILP, i leit dawa doh shapoh Parliament na bynta ka ILP. I kren doh na bynta kata ka hok ka jura kaba don kita ki group high level kiba leit tynbor hapoh jong ka jylla ka jong ngi. U kren doh shaphang kata ka mat ka jura kaba ïadei na bynta ki khappud. Hato phin mih se CM? Ko sorkar jong ngi ba don burom, ko sorkar ba ïeit, hato phin mih? Kane nga ong ïa phi, lada ngam nym pynmih lyngba jong kane ka rynsan social media ruh ngam nym lah ban shah. Namar ba balei? Namar ba kata ka jingkren ka jong phi nga sngew ba ani, kat uba heh te phi kren kum kito ki kyntien khyllung khynnah te phi. Phi ong pynban ïa u Bah Ardent, katno sien me la leit Delhi, me heh tang ka shyntur, me heh tang ka tyngam. Ai lad se ïa kine ki heh tyngam, ai lad se ïa kine ki heh shyntur. Kin long kumno? Ngin sa peit kai. Ngin sa peit kai. Bad nga ong ruh na ka liang, bad nga kren ruh na ka liang jong phi kita kiba don ha ka bor. Bad katno sien phi la leit dawa ILP ha khmat jong kita kiba heh bahaïing? Bad katno sien phi la ïakren shaphang ka ILP bad ki seng bhalang, ba phi ïa mir jingmut bad ki seng bhalang? Ngi ïakhih ki seng bhalang, ngi ïakhih ha ki snem kiba la leit noh. Phi shu sngap. Sha kawang tear gas pynban, sha pynmynsaw pynban. He? Katno sien? Dei namar ba phim nym kwah ïa ka ban pyntrei ïa ka ILP hapoh jong kane ka jylla jong ngi. Lada phi kwah ban wanrah ïa kata ka ILP hapoh jong ka jylla jong ngi, naduh mynno phi la ïoh, phi la lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar, ïa ka sorkar pdeng. Dei namar ba phim nym don ka mon ïa ka ban wanrah ïa ka ILP hapoh jong ka jylla jong ngi. Dei namar kata ka daw ba phim mon. Lada phi mon balei phim lah, kat ka government kam lah. Lada ka sorkar kmie kam nym ai, ïakhih kein, lada phi don shisha kata ka jingkitkhlieh na bynta jong ngi paidbah te. Ïakhih, dawa. No ILP, no rest, ïeng wat, lada ma phi phi ïalam shakhmat ban dawa, hato ka kmie, hato ka kmie u kpa, hato haba ki khun ki dawa na bynta kata ka hok ka jong ki, hato kim nym ai se. He? Kim nym ai se. Lada u khun u thngan jia haduh katta katta, lada u thngan jia u pan jia na i mei, hato i mei im nym ai jia se. Lada u khun u donkam ïa u khulom ba leit skul, lada u khulom lut lut u pan pisa na i pa ban pynthied ïa u khulom, hato i pa i nym pynthied ïa u khulom. Dei namar kata ka daw nga ong ïa phi. Dei namar kata ka daw nga ong ïa phi, phim nym pat bit ban long ki nongïalam. Ka ILP ngi donkam haduh katta katta hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Kum kiwei kiwei ki state ki la ïoh. Ki la ïoh ILP, kim donkam ban ïakhih. Ki shu dawa tang shisien ki la ïoh ILP. Te balei pat hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi, ngi dawa shi dawa ïa kata ka ILP na ka por sha ka por. Hynrei kam nym murlong, kam nym long. Dei namar ba ka government kam nym don ka bor. Dei namar ba ka government Meghalaya ka jong ngi kam nym kwah ïa kata ka ILP. Lada phi kwah ILP, lada ka sorkar pdeng kam nym ai ïa kata ka ILP, ïakhih se, ïakhih, ïa dawa, lei ïoh. Ïakhih se, lada phi don shisha kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na bynta jong ngi u rit u ria, na bynta jong ngi uta u bieit u thep ong ïa phi. Wa, ïakhih se, u lei ïoh. Ïakhih se. Dei namar kata ka daw nga ong ïa phi, wat da kane ka jingkren ka jong phi ka pyndung ïa ka mynsiem ka jong nga. U khnam, nga sngew ba utei u khnam jong phi u la dung ha ka dohnud ka jong nga. Ngam ban sei ïa utei u khnam, ban sei. Khnang ba kan lait na kata ka jingkynjut, ban lait na kata ka jingsuh, ka jingthar hapoh jong ka dohnud ka jong nga. Ngam ban sei ban kren ban ong namar kata. Phi ong pynban ïa u Bah Ardent katno sien me la leit Delhi. Me heh tang ka tngam. He? Kren khyllung khynnah de phi, ym long. Ym long ba kren khyllung khynnah. Namar ba balei? Ma ngi ki paidbah baroh ngi la ïohi bad ngi la sakhi ïa kata. Te tang kane paralok ki video ki jong nga ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun.